kumne ka pynpaw ïa ka jingsngewnguh ka jong nga ïa U Blei Trai Kynrad kumba ka party hi naduh ba ngi sdang ban seng ïa ka. Ba na ka liang ka jong ngi, ngi sngewbha ban ong khublei shibun na ka bynta jong phi uwei pa uwei, u paidbah nongshong shnong jong ka shnong Mawlai. Ba nga sngewbha ban pynpaw ruh naduh ka circle bad haduh ki unit kiba la trei shitom na ka bynta ban ai ïa kane ka jingjop kaba don burom. Ba khublei shibun na ka bynta iwei pa iwei ki nongkitkam jong ka Voice of the People Party. Hooid, ka Voice of the People Party ka sngewdap ram ban pyrkhat na ka bynta iwei pa iwei ki nongkitkam bad khamtam na ka bynta u paidbah uba la kyrshan met bad mynsiem ïa ka Voice of the People Party. Na ka liang ka jong nga, ha kane ka janmiet ngam da don ei ei ban kren than. Namar kam dei ka por ban ai lecture ne ka por. Hynrei na ka liang ka jong nga ka long tang ban shu pynkynmaw ïa i ban ong khublei shibun paidbah. Bad nga da sngewnguh namar kumba nga la ong ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, ba ngi la dep ban thep ïa ka gol kaba nyngkong ha u 2023. Ngi la dep ban thep ïa ka gol kaba ar ha u 2024. Ngi nud ban ong sha kane ka por kumta, u paidbah na Mawlai u dei u striker. Ïa ka hat-trick ha kane ka por kumta. Ngim dei ban klet, ngim dei ban klet pat kumba nga la ong, kumba nga la ong hashwa. Ba ka gol kaba thiang bad kaba bang tam kaba ngi ap khmih lynti ka dei ka gol kaba saw ha u 2028. Ïaineh bad ka Voice of the People Party, ban ngeit skhem ka party ka jong nga bad ka jong phi kan trei shitom, kan trei shitom. Namar kane ka party kam dei ka party kaba shim tang ban ïakhun election. Ngi la ong naduh ba sdang ba kane ka party ka jong ngi ka dei ka party kaba don syndah syndah bad u paidbah. Ba ngi donkam tang ïa u paidbah. Ngi donkam tang ïa u paidbah ban don ryngkat ryngkat bad ngi ka Voice of the People Party. Ngam lah ruh khlem da pynpaw ïa ka jingsngewnguh ka jong nga ïa ki nongïalam jong ka party, naduh ka State Executive Committee, naduh i General Secretary Dr. Ricky J Syngkon bad khamtam ïa u President rangbah jong ngi Bah Ardent Miller Basaiawmoit. Ka jingkhublei kaba kyrpang na ka bynta i Bah Ardent kum u President rangbah jong ka Voice of the People Party. Ban ngeit skhem paidbah, ryngkat lem bad phi ym don kano kano ka bym lah. Ngin ïaishah sa katto katne snem. Ngin ïaishah, ngin trei shitom ïaineh bad ka Voice of the People Party. Ban ngeit skhem paidbah, ka por kan ym slem, ka por kan ym slem. Ba ka Voice of the People Party ka dei ka party kaban synshar ha kane ka ri kaba ïeit ka jong nga bad ka jong phi. Khublei shibun. Khublei shibun. Khublei shibun. Bad nga sngewbha ban pynkynmaw, nga sngewbha ban pynkynmaw ïa kawei ka kyntien, ïa kawei ka kyntien kaba don ha ki, lada phi leit ha ki jaka shipai, khamtam hangtei hapoh Nagaland, kato ka War Memorial kaba don hapoh Nagaland, hapoh Dimapur, ki don kine ki kyntien. Ki kyntien kiba ong kumne: When you go home, tell them of us and say, for your tomorrow, we give our today. Kaba mut ba haba phi leit phai pat sha la ïing, ïathuh ïa ki shaphang jong ngi bad ong, na ka bynta ka lashai ka jong phi ngi ai ïa ka mynta ka jong ngi. Ban ngeit skhem paidbah, ban ngeit skhem, ka Voice of the People Party ryngkat lem bad phi u paidbah, ngin ïaishah, ngin ïaineh, bad ngi ngeit skhem ki kwah ban wanrah ïa kata ka lawei kaba don jingkyrmen na ka bynta ki khun ki jong nga bad ki jong phi. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Bad tang kawei nga kwah ban ong ha kane ka por kaba mynta, kum ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party, nga pynpaw ïa ka jingsngewnguh ka jong nga. Lai tylli ki election bad kane kaba mynta. Dei kaba nga sngewnguh ka long ba kum ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party, ki dei kita ki nongkyrshan kiba da don shisha ïa ka nongrim. Bad kaba nga sngewnguh bad nga sngewtynnat ban ai khublei ïa phi u paidbah ka long ba ïa ka jingdon akor ka jong phi. To ngin ïa bat, to ngin ïa bat ïa ka jingdon akor bad nga ju ong ïa kane kawei. Ha ka jingjop, ha ka jingjop ka don ka jingsngewrit, ka don ka jingsngewrit. Ngim dei ban sngewsarong, ngim dei ban sngewsarong. Ynda ngi mih nangne ban leit ban kren pyrshah ïa kita kiba ïaleh pyrshah ïa ngi, kata kam dei ka Voice of the People Party. Ngin ïa kmen, ngin ïa kmen, kata ka dei ka hok ka jong ngi. Ngin ïa kmen da ka akor ka burom.